Dei na kata ka daw, kane ka khubor ha kane ka step kaba mynta, U Trai u buh ha ka dohnud jong nga ba ngan kren ïa ka khubor sha ka jaitbynriew. Namar lada nga uta u briew ba la ong ba U Blei u la khot ïa nga, lada ngam kren ïa kane ka khubor, mano ban kren? Namar ha kawei ka sngi ïa ka snam jong ka jaitbynriew ha ka state Meghalaya jong ngi, ha ka ri Khasi bad Jaiñtia, yn sa pan na u Pastor Shangpliang. Namar balei? Namar ba um kohnguh ïa ka sur kaba nga la phah, um kohnguh ïa ka khubor kaba nga la ai, um kohnguh ïa kaei kaba nga la pyni, um kohnguh ïa kaei kaba nga la pynïohsngew. Para bangeit ba ïeit, ngi don ha kane ka jingïaseng kaba nga sngew ïeit ba kane ka theme U Jisu u ong, hikai na nga. Ka jinghikai ka jong U Trai ym tang ba u ong hikai, hynrei ïa kaba ngi hap ban kohnguh. Bad kata ka long, ong to leit sha ka pyrthei bad ïalap. Nga kwah ban ong ko ki para bangeit kiba ïeit, nga kwah ban challenge, nga kwah ban khop ïa phi ki para bangeit kiba ïeit ha kane ka jingïaseng. Lada phi ïohsngew ïa kaei kaba une u pastor ba ïeng ha kane ka step u ïathuh ïa ka jingpang kaba shyrkhei kaba don ha ka ri jong ngi, kaba ap jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga kyntu ïeit, wat nym shong kli kti. Kaba nga sngewsih ka long, katne ki balang Khristan ki don ha ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi, ban trei ban ïarap ïa kine ki para mynsiem, trei da ki seng bhalang. Ainguh lada don hangne ki nongïalam jong ki seng bhalang, ainguh ïa ka mynsiem kaba phi don, ba phi ïohi ïa ka jingsngewsynei ïa ki mynsiem kiba kordor. Nga ïohi ka don ka por kaba ki la tied, ki la bom, ki la shoh namar kata ka jingdom, namar kata ka jingbym sngewtynnat ïa ki kam kiba ki leh. La sneng bad ïai sneng, la pyni shi ïai pyni, hynrei kajuh shi kajuh ka don ka por bapli kin hap ban pyni sa da ka kam. Nga la ïohi ba ka don ka por ba kine ki nongdie drug ki la ban shah tied, shah bom, shah sympat wat da u seng thap ruh. Tang kito kiba la ïa tyngkhuh ba u seng thap ka mut u long kumno. Ngi sngewthuh ïa ka jingkordit. Nga kyntu ïeit ba kane ka jingïaseng nongtrei kaba mynta, ha kane ka step kaba mynta, U Trai u buh ha ka dohnud ka jong nga ban ai ïa kane ka khubor. Sa kawei hangne, kane ka jaitbynriew Judah, kane ka jaitbynriew kaba pyneh ryndang. U Jeremiah u duwai na ka bynta ka jaitbynriew. U ïeit na ka bynta ka jaitbynriew. U duwai namar u ïohi ba kane ka jaitbynriew, kane ka jaitbynriew kaba eh, pyneh ryndang. Kat ki jingshah ring mraw, kat ki jingkordit ha ri nongwei, kat ka jingim kaba ki la im ym shuh kum ha ri lajong. Ïa ka jingim kaba laitluid, ka jingim ha ka jingshah teh mraw, ka jingim ha ka jingshah pynshitom, hynrei kim shym la wad ïa U Blei. Kim shah pynrit ïa lade, hynrei ki la nang ïai pyneh ryndang. Ka jingpyneh ryndang ka long ba ki pyni bor ha ka jingim jong ki. Phin peit kane haba nga pyrshang ban pynkhreh ïa kane ka khubor, haba nga phai sha la ka jong ka jaitbynriew, nga i ka long kumta. Shibun bah ki kynhun Khristan ki leit ban ïalap ha man la ki dong ki lad ban pyrta ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei katta ngi ïohi ïa ka jingeh ryndang jong ki briew. Ki dang don kiba ñiewbeiñ, ki dang don kiba kren beiñ, ki dang don kiba kyntait noh. Para bangeit ba ïeit kiba don ha kane ka jingïaseng, to ngin ym shongthait ha ka jingim jong ngi. Ngin ym shongthait ïa ka ban pyndep ïa kaei kaba U Trai u kwah ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit. La dep ban pule sdang mynne ïa ki jingpule sdang aïu ba U Trai u la kren lyngba jong kane ka ktien ka jong U Blei. Ka Ka jaitbynriew kaba pyneh ryndang, kaba la pynkhuslai jingmut na ka bynta jong u Jeremiah ïa kane ka jaitbynriew. Bad kane kein kaba pynlong ïa u ba u nang ïai duwai, u nang ïai ai ïa ki khubor sha kane ka jaitbynriew kaba eh ryndang. Ma ngi ruh kiba ngeit ngin ym duh jingkyrmen. Wat lada ha kine ki sngi kiba la leit noh, wat haduh kine ki sngi kiba mynta, ïa ka balang ka jong U Blei ki la don kiba la sdang ban pynhiar dor ïa ka. Ki la don kiba la sdang ban wanrah ïa ka jingpynsngewthuh bakla. Bad kata kaba ki ong hana ba ka balang jong U Blei mynta kam long shuh. Ka balang jong U Blei kam don bor. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi para bangeit bad haduh mynta ka balang ka jong U Blei ka dang ïaid da ka bor sha ka bor, da ka jingjop sha ka jingjop. Amen. Namar balei? Namar ba U Trai u pynkup bor ïa ka balang. Ka balang kam ïaid da ka jingstad. Nga ainguh ki don hangne ki briew, ki nongtrei jong ka balang. Nga ainguh ïa U Blei u la sei ïa ka balang ki briew kiba stad, ki briew ba la pyrkhat ïa ka jabieng, lada phi pyrkhat ïa ka jingnang ka jingtip jong ki, ym don kyntien ba lah ban batai. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ki don kine ki briew ha ka balang, ïa ki degree, ïa ki jingstad jong ki, ki buh shadien jong ki, hynrei ki pdiang nyngkong eh ïa ka jingïalam ka jong u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ban ong ïa phi ki para bangeit kiba ïeit jong ka balang, wat hapdeng ki khubor kiba wanrah ïa ka jingpynsngewthuh bakla na bynta jong phi kiba ngeit, hynrei tip ïa kane kawei, sngewskhem ïa kane kawei, ba ka balang jong U Blei haduh mynta ka pdiang ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ka shah ha ka jingïalam U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kaba khatduh ka khubor hangne, u Jeremiah u ïohi ïa kane ka jaitbynriew Judah, kane ka jaitbynriew kaba kyntait bad pdiang ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw U Blei u ong, nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, uba tynjuh ïa ki khlai. U Blei uba ïit ïa ka dohnud bad uba tynjuh ïa ki khlai. Ha ka ri jong ngi, U Blei u la dep ban ïohi ïa kata. Bad dei na kata ka daw, man la ka por ngi don ki jingïaseng ïalap. Man la ka por ngi don ïa ka jingpyrta ïa ka ktien jong U Blei. Man la ka por ngi pyrta ïa ka jingshisha. Ïa kane ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei, khamtam eh ïa ki riewngeit. Ko ki para bangeit jong ka balang, ko ki riewngeit kiba don ha kane ka jingïaseng, ba phi wan ha kane ka sngi kaba mynta, to tip ba kane ka khubor kane kaba U Trai u kwah ban pynsngew na ka bynta jong phi. U ong, namar nga U Trai nga tynjuh ïa ka dohnud, ka dohnud kaba kumno kaba phi don ha kane ka jingïaseng. Ha kine ki sngi, ka jingshah teh mraw jong ki bangeit ha ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Ka ri ka jong ngi, lada ngim duwai jur para bangeit, shisien ka sngi ka ri jong ngi kan sa collapse. Lada ngim ïasaid jur, ka ri jong ngi kan don hapdeng ka jingma kaba khraw eh. Namar haba nga peit, ym don shuh ïa kata ka jingsheptieng Blei. Ym don shuh ïa ka jingburom Blei. Ym don shuh ïa kata ka mynsiem sngew Blei. Ka dei ka mynsiem kaba eh ryndang haduh katta katta. Ïa ka jingshisha nga i kumba ka ri jong ngi ka la kyntait noh ïa ka jingshisha. U don uwei u riewngeit uba leit sha ki jingïaseng heh kiba kum kine. Katba u pastor rangbah u dang kren ha kata ka jingïaseng, bad ka jingkren jong u pastor rangbah u ong, kiba wan ha kane ka jingïaseng, u Mynsiem jong U Blei u kren, u pasiaw, u ong, phi wan ryngkat bad ki pop kiba la ban khia ïa phi. Katba une u pastor u dang kren shaphang jong kata, uwei u rangbah uba bat ha ka kyrdan ha ka state government jong ngi, ha ki office sorkar, u khñium ha ka jaka shong, u ong, lada utei un don ha ka position jong nga, un ym lait. Ka mut uta u briew, katba u ïohsngew ba u pastor u dang kren shaphang ka pop, shaphang ka jingleh pop jong ki Khristan, shaphang ki kam ba ki Khristan ki leh, ka dei na ka bynta jong u. Hynrei namar ba u eh ryndang, u kyntait ïa ka ktien ka jong U Blei, u ïaleh pyrshah da kaba u pynphai nia ban ong ïa kita ki ktien, lada utei u nongïalap, utei u pastor, lada u don ha ka position jong nga, un ym lait. Ka jingmut jong ka ka long, uta uba ngeit ba wan na ka jingïaseng u dei u riew bamsap. Ym dei ba u don shakri uba don ka sap, hynrei uba nang ban bamsap. Phi, haba u Mynsiem jong U Blei u kren na ka bynta jong ngi ruh, ko para bangeit, ban ym long kiba eh ryndang, ban ym long kiba kyntait noh. Namar kane ka ktien jong U Blei kaba nga la kren ha kane ka por kaba mynta, ka dei kaba u Jeremiah u duwai ïa la ka jong ka jaitbynriew. Bad kata ka long ïa ka jingduwai ïa ka healing touch ka jong U Blei. Ka healing touch ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew. Namar haba u la ïathuh lypa, namar haba u la kren, u la ïoh ban batai, u la ïoh ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei, u ïohi ba kane ka jaitbynriew kam i patiaw. Na kata ka daw u duwai ïa kane ka jingduwai ban ong, to pynkhiah ïa nga, Trai. Ma ngi ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng, ha kane ka step kaba mynta, ngin ïoh ïa kajuh ka jingmut. Ngin ïoh ïa kata kajuh kaei kaba u Jeremiah u la ïoh ban pyni, ban kdew, ban pynkynmaw na ka bynta jong ngi, ban ong, to pynkhiah ïa nga, Trai. To pynim ïa nga, Trai. Ym tang ba u duwai ban pynkhiah na ka bynta jong u, u duwai ban pynkhiah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ym dei ba u duwai tang ba un ïoh jingpynim, ba U Trai un ïoh ban nang ïai pynthymmai bor ïa ka jingim jong u, hynrei u duwai ïa ka jingpynim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Para bangeit jong U Trai Jisu, ngi don ha kane ka jingïaseng, ha kane ka step jong kane ka kynta. Nga ngeit ba U Trai un nang ïarap, U Trai un nang ai bor na ka bynta jong ngi. Hapdeng jong kane ka jingïaid lynti kaba ngi ïohi ïa ka jinglong ka jingman, ïa ka jingjia jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka jingjia jong ki para bangeit, ka jingjia jong ki longïing jong ki bangeit, ka jingjia jong ki balang, to ngin ïoh ïa ka dohnud. Bad kata ka long ka dohnud jong u Jeremiah, ka dohnud jong ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, ka dohnud jong ka jingsngewkhia ïa ka jaitbynriew. Para bangeit ha U Trai Jisu, nga duwai ba kane ka khubor, kane ka step, ka long ka khubor kaba nang ai bor, ban ai mynsiem, ban nang pynplie ïa ki khmat bad ki shkor jong ngi. Nga ngeit skhem ba kiba don ha kane ka jingïaseng kin don ki family kiba phi ngat ha kine ki ksuid kiba shyrkhei, ha ka jingring mraw kiba shyrkhei jong Soitan. Ka dei tang ki jingduwai, dei tang ki jingduwai.